Ilong kami ibalak no naging siya lembab akas kuta menian kami apa maulai. Iba kerteng ikong Larissa Yorat ide nakasenang ken ba amalai. Kabaham apa mau senram sin adi blok. Ndai namar ba ilawan songan sa apa maulai. Nakaliang jong UMLA jong maulai ubak bra stewal marbanyang. Ulali ban sekolah mentah kesengi apa Shillong Civil Hospital hakapo barang le ya ka postmortem yang ini ilong kami. Nakaliang jong UMLA ulah penamjur yakin nyak klamakor. Lagi beri ke bomberam syuk ya kayak kayeng jong kipai ba ha ke surok. Syuk nakaliang jong UMLA ulah ongru mana kaliang jong udawa mana kaliang jong ka an ke deban simpia beri ban penstom ya gitu ki beri ke bujunya klamakor. Ya ki kali lan ya ki skutar ke jong ki ha ke surok. Oleh turu bau ne khonna banyak ya kan ke skuti ubalale ban selat ne lembab ya kan kalong kemi udai ubarang red ke arta ya ka ba 4 dai setiap ban yo ya ka license. Banyak kali dia banyak skuti. Kumta na kaliang jong kuntu ya katna ditio bakade benda page benya bamle ban ai license diploma lan ki learner license ya ki khna ki balang under age lan ki papat dai setiaban yo ya ka license na kaliang jong ameli ula kuntu ya ki pulit bakade ban page benya amha ya korkomnya ya ki scooter kan ki sengi ki bamata hasilong namar kalong ka jengma ka bakhrau ya ki pai ba ki biya ki biyeng ha ki lenti ki sukin pada ki surok Hoi ketiga jingja ketiga ba susi ketiga ba jam nen ko mulai ko matai I hakilat social media no hakilat thai ko halo ketiga jingja kawai ka ba pen susi yang I kom ki nong som snong kalong ba kani kam ketiga jingja ba tang sien dengan I na ko ka post ko pan ka jingnya kamakor jom ki ini banyak kamtam ki arska kan kawara pada ketiga susi ya ki longin kamtam ko ni long kemi basa po mulai keton masa ibarat tahu ikun du di ba long dependent hai di kemi pi ka jing nya thurmur jongno kaura ka jing du nong ba ka jing sosi ya ki wei pat ki ba ma ka jing mat kan nakalian ka jonga madu menen hi la phone ba officer in charge ban sim khai ka case ba di opor na ba sintip hi ka jing accident ban poi I hostel re ka sosi kalong bai la di plat no di kom dan re hiyo ban kran manta ba tu di investigating officer kila you ni khna dan ko custody dan re ka ba solingo ka ba ngayo ban tip ling ba investigating officer kalong ba na lo don ya ka learners no driving license genre apa pet pada tu ka learners driving license pan udang dei under age nang apo kat pas nem de tas tu hi license ya kan unu kam long legal unu umla ban avail ya kan unu la kalau ka license driving license ya kan unu barang apo kat pas nem de kata ka di ka ba peningo hak tu ka driver ka learners unu udang dei under age dengan scam ba kaan kan sim ya ka ka kam banwat banti benya ka jing duna ka jing bakla ka dan hangnu mo kumnu ki badang hapo kan prasnem kila banyo ya ka learners dia sakoi du ka message na kaliang ka junga ka long ba mo ngai scam ning ba ka police department ning ba ka jing trailang ru bar kisnong ni thau và kumnu ngi hapan pet ba ya ka ni ka jingnya klem perkhat mo jom ki nongnya kamtam ki arsakan ki banyak kali ru dia sakoi ru ka bangakwa ban thang ni ka long ni antrai pihak kan mau 4 slam nak kalian police department kala isu bamsya namar hadin bakai I bapun bapong uniform ki khana ibadang fong uniform kinya ki arsyaka dan kalian ke police department kalau kan mau bakalong dian bak kimsya de kani kalau jika pak kasonga na kam ta ki kimi ki pa oh de haba ki kun ki jongi ki dang dei ki ba dang khana dang apo khat pasnem de kalau ke ka ba dei bat ni rokam ro kan kam ga jing start ka jongi wangi num dei ban mo ban pentin ban de ban ailat ki kun ki jongi badang khana banyak ki kali lan ki arsyaka nomor bunsin kan penpoi pat ki jingja ki bakum kini ki jingja ki ba sosi to kendia kan nak kalian ka jonga ngada bong mo ka jingit kali ka responsibility ka deiru jongki kemi ki pa mo nya ban sutu apa ki kun ki jongi ki dang dei ki badang ret mo ki ba kimpat kajing kebor perkat kajing ki kampat kon no kasnam kadang shit berkaan do kampat sya iki bakin nya la kalau kali ni ya syaka de kajing kampat kajing ngalang ki kimi ki pa nai pensulur
naik penseluruh ikut ke jongi abaka kerta kampan yang Dia nusenrang dia na mulai hin. mano Dia nusenrang dia na mulai. kat kum jitip jongan dei ni banyak ni kena banyak itu lah baik kaba jamanin dei bana po mulai kan Dia na dia jintet. ngampat tip bahan lang bakla di na ko na kum tai Pagniat mo kembali iba gila ki lingba ka jingi i matasi mo lingba ka jing lap ka jonga ka jingi asu ka jonga lingba investigating officer mo ni kena la dan ya ka learners dei te what learners do dong dei learners empat yo professional driving license agak two wheelers na four wheelers dei to learners ula banyak tang bakat kum ka an di bendon wei pat ubah anang na din ban a company ya kita kibabat ya ka learners license mo te henry kani ka pamenta pa ta kum di osmo jangan investigating officer ka lomba rayo ka learners ne papet ya ka tu ka date of birth jumlah hatu pat udang dei u under age udang dei minor apo kertas nanti kata ka paling ki kum nu ni no ka ba ka i sumu udang dei apo kertas nan dei rayo pat ya ka driving license te kata hi lingba kan ke jingjal se kan perkret dari ki babun no te nge scam ru lingba kenat kulit hin investigate ini kes ban lap ya ke jisha no ban lap ke jisha ban yo ban bet kan